Ngai ku play pi baro ke snap ke ktin ke zo play ke sngi ngai ku play fi ke kerteng ke Jesus Christ na pen bana to ke jing sok ke zo play kan wan ke jing im jong pi ke ying ke sem ke jong pi to try on ker khui fi ni ke sngi to try pen khia ke jing pang ke jing stom na ke met ke jong pi pa to try pen khia ke pang ke stom ro ke bron ke ying ke sem ke jong pi shobangan duai nam ta jong pi ni ke sngi yo don play jong pi ke pang to try pen khia ke waram do jingkermen lada pidon hapne ke jingpang lani ki khon ke jong pi ki pang lani ki bhai nga sem ke jong pi ki pang waram do jingkermen utrai jisu un pin khia eki yo I ke jingpang ka ba don ha ka met jong pi lani ke bran ha ki khon ke jong pi ke ying ke jong pi kani ke jingpang ka ba Jesus Christ lada ba mo halor ka met ke jong halor ka ding pna arajar snem menchua Jesus Christ halor ka ding pna la ba eki pop ke jongi la ba ke jing pang ke jing crow ke jing tim ke badan ke jing im jungi but yap se ka pop khanang bangin yo im se ka ho but ulamat jisu ke jing jingam snam baro shirni ke met ke jing ula pen wet ke met jing ula pen jingam snam ke met jing khanang ba on pen khia ya nga yu pi naga daw ma pi pen bana bet ba de ke jing jingam snam jisu la pen khia ya pi pen benaru ba daga jingjam snam u jisu la pen khia ki khon ki khti ki bhai nge sem ke jongpi daga jingai kreni daga ktin ju ka jingai ba daga jingjam snam u jisu la pen khia ki karon ka bor ba phi plai ka ktin ka zo blai ba daga kerteng u jisu phila ban be ka jingpang jing kro ki ba wan ban sno aka met ka jongpi hagit khot ju ka ying ka sem ka jongpi dan ka bor haba phi duai blay yo sngo pi duai blay jubab ro haba pi duai adam do jingkermen ngaro ngan kersan jing duai nam ta jongfi le sedon ki khon ke jongfi ki ban po ICU ki ban po hospital dan ki bhaying jongfi ki ban hospital ki bapang se haying asem ine duai lang nang ni ringkat ban pi bat utrai pin khia ki ngai ba utrai pin khia wan nom perkhat ban yap no en rei ngai scam ba utrai pin khia ki badan pling jongfi ro ki badan pling ke jing kerdo Trai un pendap ke jing kerdu ke jongpi pling jongpi ka ka ying ka sem jongpi tang ke jing sudah panam du jing kermen ma pi pen klan bet yela di ho trai bu bet bet yela di IT shu yela di ke jing em ke jongpi shu trai unom ino ipi un krisyan un yarap un dei ye ke jing dei ke jongpi thau thymmai I kurem jongpi ki khon jongpi ki bhaying sem jongpi ye ki ksiu ki prasa kurem trai un thau thymmai ki pen klan yela di ke jing duai ya ine ke jing duai ya sai unta jongki but ha por hi ka joblay ha ka por ka joblay ki kin klalong itnan ha ka por ka joblay kin klabomon kin pai joblay shabangan duai da jongpi ko aban pen ken mai fi nega ktien ka joblay play la kular lupa kumni badda ka buang Hakhmih ngan le Kiei ki batmai o Trai on le ki batmai lagdi ke jing im jongpi lagdi ki khon ke jongpi lagdi ka ying ke jongpi lagdi ka kam ke jongpi lagdi ka jing shikri lagdi ha ka jing dei ke jongpi utrai ongan le ki batmai kan wan utrai ka barim kan sadu no batmai kan wan utrai te kumno ublei un le ki batmai nagalian ka jongpi galong IT lot yaladi so try so IT lot yaladi so try hoi pila IT tang ba IT lot ka jing khot jong ka ktin ka joblay yanga yang nilang baro kalong IT lot yaladi wat benut yakitu ki barim light lot yakitu baro yang in be ka jing em ka ba IT lot de kumnong in IT lot tongin puli bat ngan nakaneka shiti shiki nong room kalong ka ba khat ar ka khot ka ningkong ka ba ar kidi khot Bible ba khot ingi shika jing em jong ka jing IT lot dan spudi ka ong kumnis kam namar katanga kerpat ye pi ko para bangai na ka jing isn ka jong ublay ban IT no ikimet ka jong pi kum ka jing knya ba im ba khoi ba pen sngo ba ye ublay ka balong kain ka jing shakri ba kin jamin sen to wat pen sriem rangkat yala de bat ka ni ka perthai pen kala durno yala de da ka ba pen thymmai ka jing mat jong pi khnang ba phin yo tep ka ba kum no ka long ka mon ka jong ublay ka ba pen sngo ba bat ka ba janai de ini kidi khot Bible lani kidi ka ktin ka joblay ka khot ingi shaka jing em jong ka jing IT lan ka ba mon ningkong IT ka donut ka jumi show play
Ana pring jong phi phim pat sim la IT ka jing em jong phi show play phim sim la IT ka do non IT ning kong yi ka do no ka jong phi show play ka do no ka jong phi ka de ka chaka ko play kwa ban song play kwa ban ploi ka jing ka jong ha ka do no ka jong phi play kwa ban plong yi ka do no ka jong phi kum ka ying song ka jong IT ka do no ka jong phi show play ka ta de ka jing IT ka ban ning kong shap show try ka ba ar IT ka met ka jong phi show try aga daw hagani kitin ka show play ka bangi puli mentaw IT no ikin met ka jong phi show try Ladi ko por ban IT ka met ka jungi. Le se bro shi ka tangi le pop ka met. Ipenon kami ka met ka jungi kum ka atiar jong ka pop, kum ka atiar jong ka jing bom hok. Ipen snob ha ye ka jing kwa brai jong ka do ha ka met ka jungi. Kani di ka sngi ka bayang in IT no ka met ka jungi show try. Ta ka bangin im ka jing im ka bukhol. In penlong ni ka met ka jungi kum ka atiar jong ka hok. Nabar kani ka met ka jungi ha bangi IT ka don ka jungi show try. Kani ka met ka jungi ka lalai lupa ka ying song ka jong try ngimla ban pinyat mengi ni ka met ngimla ban penon kami ka kum ka atiar ka jing bom hok em kala di ka por ba kala ka met ka jungi kala ka ying song ka jong blai ka daw yangin IT ka show try ka bangi sumar kho ya ka ni em ka jing ka kho ka kentang ni em ka jing em ka ba le ka mon ka jong blai ka daw la di pile ka mon ka jong blai PM ka jing em ka ru blai PM ka jing em ka ba pen snob hayo blai Pia ya ka lenti ka ba le be ya ka mon ka jong blai kata hi ka plong ba ka met ka jong phi la IT show try ka daw IT ka met ka jong phi kum ka jing knya ka ba em ka jing knya ka ba em ka mon ka jong blai ka jing knya ka ba em absul pol wong om shu manga ba im henry chris kan u im hapo junga kata di ka jing knya ka ba em absul pol wong yang aban im kalong u chris kata ka di ka jing kenya ba im ka jing im ka bakot jumot ban im nam ta ukris ban le ba ka mon ka jung play kata ka di ka jing kenya ba im kata gen ka pelong ba ka met ka jungi ila IT show try om tang bangi IT ka met ka jungi show try IT sa ka jing mot chi perkhat ka jungi show try ka daw ka di ka kiting ka jung play ka khot ingi pen kala dori ka jing mot jung phi da ka ba pen thymmai ye ka jing mot chu phi pen kala dori ka jing mot da ka ba thymmai ke jimat jong phi kini ke jimat jong mat kini ke jimat jong perkhat ke jong phi phi tep le ya hab bat pen klador no kumnong in pen klador ke jimat jong ta ka bangi puli ka khin ka chop le yo ngo ka khin ka chop le bat ni puson pe ye ka khin ka chop le ha ke jimat jong ni haban perkhat kum ne ke jimat jong phi man gas ni perkhat ke ingen le bangan khamjan cho trai ke ingen le bangan shakri khambha yo trai ke ingen le banganang kham i shu yo try perkhat kum kita ke jing perkhat waju perkhat ya ke jing perkhat ke ba kum nungan le ban yo ban le pop ban hon ya ke jing kwa prai ju ka do kita di ke jing perkhat ke ba boman ke ba kinja do henry pen kelador da ka ba puson be ya ka ktin ju perkhat ya ke jing crowd ju ke jing e ke jing play perkhat ya ke jing crowd ju ke jing snake ke jing play perkhat ki kular ke jing play perkhat ye ke don burong perkhat ye ke khoi perkhat ye ke ba pensngo bahayo blai kata ga ke jing IT ke jing mot ke jing show try blai kwa yang i bagi ke jing mot che perkhat ke jing in perkhat ye ke jing perkhat ke ba pensngo bahayo blai perkhat ye ke mon ke jing blai ke jing mot che perkhat ke jing phi ke jing perkhat ke jing Jesus Christ ke dei ke jing perkhat ke ba tangkum no ban pensngo bahayo ku pa ba bane ha ke jing mot ke jing Jesus Christ kadap bet kaman ka jong blai ka ba perkhan dina ka daw u im hasla je ko perthai ban pendap bet ya kaman ka jong blai amara ka jing bet jong u perkhat ya kaman ka jong blai pitip ne em ya ka met ka jong ila pen phai de ka jing bet je perkhat ka jong la da ka jing bet jong ki dap pang de ka jing kwa brai sudah ka umot ka met ka jong ka no bet ka jing kwa brai ju ka do bai la da ka jing bet jong ni perkhat ya ka jing perkhat ka besniu ka umot kini kelentia ke jungi runya ke kelentia besnewi naga dawl de ke jing perkhat ke jungi ni perkhat ke mon ke jong play ni perkhat kumno bengin jan show play ni IT ke jumat perkhat ke jungi show play kata ke perlong ke jing em jungi ro in le ke mon ke jong play kala di ke por bangin IT ke jumat perkhat ke jungi show try da ke man la ke sngi in puli ke khin ke jong play in pusan ke khin ke jong play ko David Wong ke kitab Sam ke baning kong ke khat ke baar uba ke jing
ubah ga ketien ga jublai uperkat senya sngi sngap haga ketien ga jublai uperkat senya sngi kata de ga jing khot yang ai biru haga ba haga ketien ga jublai uperkat senya sngi kamu ni perken mau be ke jing mat jungi ki kular ga jublai ni perken mau be ke jing mat jungi ya ka mon ga jublai khnang bangin yo ban le ya ka mon ga jublai namar ke ek bangi perkat kum tangin long yang in perkat baik ya ke jing perkat ki babha ki khoi ke jing perkat ki badan buram khamtam ke jing perkat ki ba perkat baik tangkum do ngan le man pen smo bahayo boleh ni sakamat yang in IT ke jing mat perkat ke jungi sho trai nangta yang in IT ru ka mon ka jungi sho play kadi ka mon ka jungi ka kwa baik ban le ke jing le ki ba ban hon baik ka do yang in IT ka mon ka jungi sho trai kumu Jesus Christ utwai ka per get so many wang kumbang mon mga Henry kumba me mon ma me ko pa Jesus Christ kwa ba un le ya ka e ka ba mon mo wa baik ban le ya ka e ka ba ku pa mon yu ban le nagadau Jesus Christ ujiet ban kiwal or ka ding pna ban shak shitom or ka ding pna ban yap namar ka pop nagabta jongi Jesus Christ ujiet ban yap kadi kita ka mon ka jo pa ba Jesus Christ ban yap or ka ding pna padu Jesus Christ ujiet ban le ka mon ka jo play wapsul Paul roh din bola klabamon ikan mau hagi kam ki abstol kal nong ka kandai pin puli ki pentage ba pedeng ki khot Bible hagabo absul Paul udwai ko ni ayu memon yang banle kata de jing duai jong absul Paul ayu memon yang banle kaumon absul Paul hadin bola klabamon tre shu banle ka mon ka jong ukwa bit banle ka mon ka jong play naga daw udwai man ka sngi ka jing duai jong wong ayu trai memon yang banle ka jing kwa jong ukalong ban pendem no ya ka mon jong ka mon ka jong play khnang ba unle tangi ka mon ka jong play naga daw hasanar penayanga shu mga im ukris kan im po jama kaumon katu ka maladi chung katu ka mon chung ujiet ban kan yap no katu ukwa bit ban le tangi ka mon ka chung ukpa ba happening kadon ka we ka jing tho ha ka shiti Petros la ngam bakla ka ongkum ni tong ini puli ban nga ha ka shiti Petros kal nong ka ba kalong ka ba chiti bani kong Petros kalong ka ba saw ka dikhat ka ba ar kong ni khnang ba ke badang sa kiski ke jong phi ka do phinom im shu ka jing kwa brai ka do henrai ka mon ka jong oblai skam kan puli biang khnang ba ke badang sa kiski karta jong phi ka do phinom im shu ka jing kwa brai ka do henrai ka mon ka jong oblai kata ka jing khot ju ka ktin ka jong oblai ngi kat badang sa kiski kirta jungi hangni asla ko perthai nginam imshu aka jingko abrai ka do henrai hakamon ka joblai yangin im hakamon ka joblai nangni sakaman kumbanga mon mga henrai kumame mon mame atrai kata ka jing aitilon ka jing aitilot ka dei ni ai ni kong i ka do ka jungi joblai ni aitiru i ka met ka jungi jotrai le i ka mon ka joblai hani ka met ka jungi ni im kho ni im ka jing ka kentang ni kiar na ka basniu ka met ka jing ka kalalong ka atiar jo ka hok kata ka jing IT ka met ka jing show try ka balai kalong yang in IT ka jing mot jing perkhat ka jing show try ki jing perkhat ka jing ni perkhat tangkum no ban sngo bhayu play ni perkhat ka jing perkhat ki ba le be ya ka mon ka show play nangta ni IT ro ka mon ka jing show play nim tre show ban im ha ka e ka bangi kwa mangi in imbe ya ka jing im ka ba kwa be ban le e ka mon ka show play kata ka jing IT lon habangi IT lon utrai unyo ban le ki ikke ba thamai ka jing im jungi utrai unyo ban le ki ek ba thamai ro ha ka ying ka sem jungi ba ki ek ba thamai kin cha ka jing im ka chongai ba chongpi yang in IT lon met ba ban sim show try IT lon met ba ban sim show try ublin ka khu yu pi lam ne ka tin ka jong blai ka ne ka jing khot yang aru ban IT lon show try ka ne ka jing khot yang nilang baro ban IT lon show try plain ker khui pi ani ko pon ngan dwai pi ki pang ki shitom plain ker khul pin khia e pi but plain ker khui ka kam ka jong pi ni ka sngi ka jingi trai ka jong pi plain ker khui pi yin ka sem ka jong pi ani ko pon ngan dwai awan khmat jume ko pa leng ba Jesus Christ ban dwai na ka badag ba pang ki shitom ani ka sngi oblai
Trai men kta eki de kti ke bala mong ke jome eki de ba pang ke stom kner me ban kta no e de ba pang go trai don ke badan po ICU ko trai ki bom tip brewsho ki ba ablay ki ba ka met ka jonki kala shitom e ablay trai daga kerteng u Jesus nga be u men sim ka jing yap u de ban khnria naki u men sim u bon ra ka jing pang ka jing kro nga be daga kerteng u Jesus u de ban khnria no naki Batun try de ka kerteng u jisu nga be de ka jing pang jing kro ka de ban me ban khnria no na ka met ka chuki try jisu ablay ba de ka jing jingem snam u jisu nga kren ni ka jing khia kan tu no ha ke met ki phat jang ki te ki badan po ICU ni ka por try men pen ki impat ya ki ko try kin tip breu kin klan biang ki de ka met ki jong ki ko try jisu ablay pen mi pat ida ka met ka jong ki shi ka met ka khia kran ko try don ki badan po hospital ki ba don ke jingpang ke haru kom ka met ka phat ka joki kta ida ka met ka batlat kta igi ke benta ke baki shitam ablay try bakin yo ka met ka ba khlan ka ba shat biang ko try nga hukum ida ka jingpang ka de ban me ban kenria kan omno daga kerteng uji sunga kren ka jingkhia ida ka jingmong kren ka jingkhia ha ka shadem ka joki ka jingkhia try jis ablay ha ka snam ha ki thiet ka jaw ki shing ka jingkhia ka khli ka joki ka jingkhia ki skor ka jingkhia ki khmat ka jingkhia ka shintor ka jingki ka jingkhia haurandang ka jingkhia hau klong snam ujuki ka jingkhia ha ki tor ka jingkhia ha ki khlai ka jingkhia ha ki plakon ka jingkhia ka trai ki mat ka jingki ka trai ki khotmet baro nadu kli adu kjat nga pin bana ba da ka jingem snam ujisu long pi bala pin khia no ha ka de ka sngi trai jisu ablay de ka snam jame on sat no ablay ya de ka jing pang baro ne ka met ka joki trying a kren bi ki knyang jing pang kin yap tron shisnan daga kerteng u jisu ka daga jing mong long bala sop spinlut daga met ka jonki baro na pen bana to ka met ka jonki kan im kan kran kan trai kam biang le try jisu ablay de ka sngi daga kerteng u jisu kris ki bom nang ban ya kin stang ban jeng ban ya ki bom yo sngo kin yo sngo ki bom yo i kin yo i no de ka sngi ablay ki bom nang ban kren kin long bala plino ika shintur ka chuki kin kren no ke try ki ba pangmat ki ba james ing kin kran ki ing ke jonki ki badan ka duka BP shini kan long normal no try jis ki badan ka gastric an long bala weng no duka jingpang gastric ki badan try jis ablay ka jingpang thyroid long bala weng no ka duka jingpang cancer long bala weng no na ki ko try jis ablay ka duka jing kha ha ka terpeng au butlom ha ka kli ka chuki long bala weng no na ka kerteng jis kris ba nazareth try ka snam u jis kris ka tap eki ba try ka jingkhia ka jome kan tap eki ni ka sngi ka try to ka jingkhia kran ka badu jis kris kan tap eka met ka joki nga pin banag ba ka met kam dei ka met ka ba song jingpang nga pin bana ba ka met ka ba ka jingkhia kran ka badu jis kris ka tap ka song ka yok jaka ban sensari ka met ka jonki try men le ki kamba ni ka sngi ka try men ka khuru ka ying ka sem joki nang tei ka ying ka jonki pen khia ek jinge dei pen khia ek khon pen khia ek kurem pen khia ek men ki para pen khia ek prasa kurem pen khia ek siu pen khia ek kimi ki pa twan ji sablai pen khia ek jinge dei prime and satlot ek jinglong ka sniu ka jungke ka snam june thau thmai ka donot ek jingmat ek jinglong ka jinge dei ko twan ji samen ker khui ka ying ka sem juki prime and weng ka ram ka sha ek ying pendap ek jingnon kam ke jungki ko try pendap ek jingnon kam juki ngap pen bana u try ulong pendap ek jingnon kam ke jungki ke sngi ko try men weng ke jing kerdo men weng ke jing sneu men weng ke jing try ke jing bomman ke ying trying e kren ke jing sok ka jubi kan wan ke kren ke jing kerkhu ke jubi kan wan kren ke jing penman bah ka jubi kan wan ha ke ying ke sem ke jungki ko try ji sop lai kerkhuru ka kam ka jam ke jing try jing kta kamai ka ji ke jungki ka dukan ka jing ka business ka jungki ke jing thong jing tap ke jing ri ablai kan nu ka baki kamai kan nu ka baki try kan man bah pen sei so eke ai jing start eke shem sko bah me ke jing try jing continue ka yo ka kot kamai ka ji ka jungki ko try ji so ablai try ger khugi badan happening ka jing pule ai jing start eke ai jing e ke bakin la ban pas bah ye ka jing pule ka jungki ko try ger khugi ba wat kam wat jam ablai pli me galat ken yo kam yo jam ko try ya shem ke jinon kam juki hag bai de ka kam ka jam pha eke bru ke ba bha ka jing em juki wengi ke bru ke ba sneu ke ba shukor na ka jing em juki ko try ji so ablai ba pa wengi ka jing riam jung ba man ka jing em juki ko try ya da me ne ka jing shukor jung ba man ya da me ne ka jing ma ji ma sao ya da ne ka jing sneu ko try ha ka jing em juki ka ying ka sem ka jungki ko try pen yang ki ba khlan ko try
peniang iki de khot jong ke ying ke sem jong ki ba klan ki ba try ki ba shakri me ko try Jesus be thau thymmai lot iki de khot jong ke ying ke sem baro try but scam iki ko try pen thymmai bor lot ek man sem ko jong ki i wei pui ko try nge kren ke jing khia ka man sem ko chuki kren ke jing khia ka met kren ke jing khia ka jing mat jing parkhat kren ke jing khia ka kam ko try ha ka jing puli ha ka jing dei ke jong ki da ka kertengu Jesus Christ kan wan ke jing khia kan met man sem jing mat jing parkhat pen bana da ka kertengu Jesus Christ pin roi pin man bhano nang ni shikmat pin shop pin klan no nang ni shikmat da ka kertengu Jesus Christ pat kinang sanro ha ka bakan jam sen pen ko bor ki ko try pen khia ki ba pai to not ki ba do shinkermen ko try Jesus lai try Jesus bay min pen ko bor ki ba tlot min sem ko try Jesus bay ker khoi ka jing shakri ka ba ki shakri ka sngi pen sle i way way ka jing pen sle ka jone ko try ni ka sngi pendap iki ka bor men sem pendap iki men sem ko pendap iki ka jing start ka jing ai ka jone ka try na IT no i way way ki blai ka jome IT ki badan hospital ki blai ka jome IT ki ba pang ki ba stom IT ki ba dok ka ba kerdo ki blai jome IT ki ba jenjar ki ba mat jing ai ki blai ka jome to ka jing dorangkat ka jome kan long bat ki to ka jing sharai ka jome kan long ki sngi to ki kamba ki jome kin ja ni ka sngi daga kertengu Jesus Christ nga hukum kan wan ka kamba ani ka sngi kan wan ka jing pelai kan wan ka jing penkia kan wan ka jing pendap ka jing ublai hagri ka sngi ka jing emjoki kan wan ka jing yada ka bakin joblai kan wan ka jing kerhu ka bakin joblai ka jing emjoki ni ka sngi daga kertengu Jesus Christ nga duai pan nga pan amen amen len kerkhui fi ni ka sngi wadam sakting wadam red men sem utrai dan bat pi dan senda jang pi un kerkhu un penkia un tei un lek kamba ka jing em ka jong pi len kerkhui fi nagam ta ka buram ka jong play amen amen